Nagabintagi kubor baman kasni pet bat subscribe ya uan. Là đó long ta tiếng như ya nào này kì nghe hấp ông như kì kì bảo vật phạt như kì khôn bực lịch training như cái này lại namar ba phit ông ba kaspa cái đấy cái bớt nhiều ngangam lah ban tiang namar kan ni ru cái đấy cái way na kì bentar trong hotel kabala da don là da mangan ni manu kì ông lại se nghi qua ya cái jikilan met nang ta kham tam ngi hang ne gi ruspa e kata ka bangi om ka rukom sumar khasi namar ka pha khem ka de kai kam de ka sumar khasi ka bangi le de ko pnyang khasi ka ba tek teng le se don ke jing pang ke jing ot ha ka met ha ka phat kwa bat pha khem ka spa ka mut kata ten rei ngam su thu ban ong da ka e pat ka te ten rei ngan thu ya pi ka wei ka bagi tanat ki babon ba ki kon samla jongi ki ba shim nya ka ka kurs ban lek pule nalor ba ki kon samla ka jaj ban riu jongi ki ba ble lu ai kerpang ya ka sap ya ki nang ta kan ka lain ngasong ban ong ba medar ki babon ba ki balai training ba kin yo e ka certificate kadang ba ble yu kin la ban pen kela ya kata sya ka ban imja sya ka ban kamai nakamta kalawe ke joki Kadang-kadang yang dokter siya, semua ba kawin na ka ngong pila den te omuyu ten rei ngim sya ya ka pan men structure ngak patai no bene hakabe dei bat ka lumpong den num dan te ka pamen structure ka dun don ngan ainuk sabit direct thik ngin bot ya ka paten jong ka wasli kai badon wasli piu I ko makalok teng-teng ipelong I mini market iyo bakinawan gitaris lading ipelong teng-teng ke music evening manu babuntoy hato kata kapejot oy ki ya kan environment ya kan ding kasi namar ka concern joki kata kata nakada mo pi ngiru ngilo concern but sai chi se ngakwa pan pensai bekedar ba ya kalumpong den kanum don kanu kapamen structure kaban ketang ya ka jing itenat kaban ketang ya ga greenery nrei haka jaka ka jong kata ngi lade buru ya ka kendon bagi nang pen klan susu bat ngin nang pen itenat susu ya kabala don lupa